Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kinoilam keseng samla himaling yong kilapan pau ko jing sngo binyao. Halo ka jing la jong kirunget Hindu kibaya yatra benwan samit hakashnong panyo la neng ya ka keseng samla klayeng persya. Keseng samla kla persyang wan khangla dek bebon gilat kelenti banle jekindo ikibor jaga district council bat kumju ru ikibor penya district. Hendai ka jing persyang jongki kalong le no namal baginang penya ya ka yatra kilayo ikano objection certificate na orang mashnong jong ka panyo la neng. Habis kirim kinoilam jong keseng samla himaling jong pelun kata presiden ba Winston Well Karingki baru sekretari ba Charles Rintasyang kilong baginong shnong ki habban siapet kinoya yatra bat kibuan sa namar bantur ban persyaru kamlong syu namar bagila syasyat hakinoilam shnong lajong bat kimla le issue mentaka kinti hendegin pinti kenapat ba haus namanwan kinikan om jashu. Kat adu men kasi bangi la dap aki kat slash po madam bisi bangin yo ya kajing penchai halor kana kajing le dan bor jong le rong ba snong halor kajing le bob sen yo jong le nang lam jong nakalian jong hima dai na madam bisi iklam aja ngono ra kat adu men kasi dangi chui kendet menen bakiwan ki breu jong yatra ban ya dan bentah tai pok ying snong ying skor jong tai ka jakat ti buran ho ya po mana kim shimla le hadu ni kasi le ki dan pat ki ban le jong Seng nalian juga skor nakalian jong ki shinong ki dan pat ki ying ki bahas nda jong tegi meram ki aj ka sa ka dem hak tegi jaka hadu menen jenmet ni dan hate te ngiso ban ong ni peram khandiat balai ba nakalian madam ikam ayah ta official statement ban pensai singi pat ba jong hima bakal beri jong nyautrap halor ka jingwan sa jong tegi jingwan tegi yatra ki kulit ki badan ban pai ban jingok adu nen kasi kat adu mentaru te ngi nakalian jong ngiso ban peram ya ban le umdum kum ngi sukta kumi jat benreu jong jat ben kebrih nyau terawi ban kum kino yalam jong snong kum kino yalam jong hima kum kino yalam jat benreu nakalian jong disir kum ju ban ong hiba ban chule umdum ban kempen syal singi ba ngisa umdum kalong kum ki thombor yang ngi jat benreu lejong om ba ki thombor lan ki ada yangi dai ji sya ki belong kisti ada yang ngi jat benreu penginyok kaji yerok nginyok kaji gersyanya iya karena ko benta dai kilang panban kum ki kram ki bandung kela panban yang ngi jat benreu tengi ngiso ban ong kum ki sang samla i premjor ka benong ka dai yau rong ba snong bal ai yang ka ya ka NC krem ka bada ubere ba krem sinat ba ka NC balong bak de kumila ikran i premjor halok ne kalong embedded illegal tenang le jogi ngiso ban premjor rong ba snong i prem ru khamtam yau lingdo jong hima mo krem chim kia ye halok ne kam re ngiso thu sha kedar balo da ulung do jong hima la do shim tek action yang benta ni nyai skamba kan komplek ka kam nom dan kono re ngiso thu bakane ka dan ka ai ka balandat kumba ka perthai ka kena halok ta ka benta baki ang le se kita ka jiya bam bisa so yo ya ka tanyam la bentip ne ka susim dor ha ta ka benta bakadan ka ai halnat joki te nakalian jogi kisang samla ngin no shokliti marane chmat ngi sutu bangin yele na benta ka hima na ki samla ki khun ki hajar jong hima bat na benta jong jaj benreu kumju ngin ya chikmat bentur klem kon randien mar ngin yele persya hadu bangin dayo pat jing senchar ka bakut hapo ala kane ka jong ka hima hapo ala kane ka jong ka jala ka jong ngidon kam ya jing senchar ka bakut ka bayat daya yarti la kalong akhir ngin kisnang la kalong nakalian jong hima bat ka riba je benreu kumju la kimla banle hadu kata ngin kin senchar ban ikum sang samla ngin hab ya chikmat ban ya pat da kiwi kilti ya perkhat da we pak senjam ya ban ya persyang ban perkhat ban ya na ban ta jing ba jong ka hima bat jong ka jaj benreu kumju le sibo mona ikut hingi tip ba ka kut hi kam tuklar ya kane ka pha betsa ai saka mit jong disi ba insim ya karala ka ai ka ba idei ban le andam tang i ba kini kit khar kil astang ban wan tray ya ka darah ni po lingjong yang nyeru nang ban nginrong san samadan ru nyimyo lat su banrong samadan te ko mengis ngobia ya kalong mementa kasngi di wilayah song perkhat bhakum ke samla ngin tep lungdo ugan sene ngilwan wat menta sene spo office jong ke hima yulungdo ngimlap su bot ka office ru kalakhang ngis ngoban penremjur lor kane ka jingle siliang ka jingle sting bat ka jingbom samkhia jong lungdo basajia kini ke baru khat kane baru khat ka jing kano ka nakaliang jong hi menta ni kano bet direct yo lungdo jong himal yong hi bomdon ka jing kri watang khandiat ru nakamta ka jingbet jingbiang jong ki patba nong song snong ki khon ki hajar jong ki hima lapin le ran ya hima hi bro kawai om tang yengi ka seng samla namar balai bo sim kam khandiat ru hadu menta
ya hakab ya dei bat kani ka kam ndre mentang isyo ka phone call no wenik menteri jong ka hima ba hakab ya dei bat ka kam yo te urong pasnong ubusu ai sanat ubusu ai NOC klem ka sanat klem ka no ka jingpun kop bor nakaliang ka hima nisyo ka jing pentep maupun syai ba kilapa ya city sokosuntes so me urong pasnong bat ki ai por kumno khatsan ki bo unai ya ka juba syak hima ndre nakaliang ka jong ikasang samlang yang pelun hi nisngau ba ni lada donlempi lada kaan kasa ni kirpat ya ke KHDC bahkan simhi ya kabuar hakti banle ya kabanon kam nimar ngim sanya asu ya uni ulung do kendiat ru ijing sanya jongi kom kasang samla kom kinong sang senang jongi hima nim don su kajing sanya ya uni ulung do uba menta nimar bangi i ya kajing trot buar kajing umpat long fit ban long kum tau kpa kum tau nong yalam ya hima namar ba umdan kit kya umdan kata ka mensiam benong banyat trelang namar usutat ktibet ndre gajing tat kti gajong boros kata ngi dang nginget ba umdan benta sisa ndre menta ka pausai ba une ulung do ndai ba umdan kti gajing tat kti jong gadai tang gajagari nila aban kono menta ba gadai tang gajagari ndre ni menta ka pausai bet ba une ulung do don kti ai bet banyadan bentalang bat kani ka kam ban ai bor yakini kit khar bansa ante po hakani kamadan jong ka hima namar balai ngiong inut ban ong tabu don dat ke sandat menak do bi long meeting lang hang ni po office jong gi hima niladap kren sa yolung do balar phimdan kti bat ban scrap no iya ka NOC ka ba orang basnong nila kerpat ju ba udai ban pensai ki press ki media ki social media kenang ba ka ka ba ai orang ba sinong kentep pat ba ndre undo ya kataru kuntat ukhlamtre ban flash media ba la scrap ya ka NOC ka ba ai dongni orang ba sinong namar kata dainak ta kada ba nakaliang jungi mitangi singuthu biang ba ulungdo ru udon bet kai handet halor ka kam ba umnuat ban flash media bala scrap ya tu NOC but ba umnur ru banle yai yong rong ba sinong hadu mentak midang yo jingtep ba mentak la dai sa kam ba kini ki khar ki dang ki lawan ka kam kal ayat ni sedang yo jingtep ba kila dang pha yak sokos nuntis ndrai ka kam menta kala ayat nadu miskin sajan la sitayo menta hadu menta kane ka penpa yo jing trot bor jong long do ba usah kontrol hanor hano menta ka penle ran ya ka hima ka penle ran ngi kinong song snong jong ka hima namar ka pau sai ba uhe urong ba sinong ya ulung do ba kating sisa udai ulung do ukhli nong sensar uban pet uban kontrol li garang ba sinong ndrei mata ni ba kontrol kala banda urong ba sinong ya ulung do nomor ba ulung do umnut ban simkam watang khendiat ru ya ne urong ba sinong naka liang ka jongi ka sang samlangi penrem jur ya kane ya kajing telot bor jong do bat nyen salet nyenam song klikti ka mungila dapong nyen sakio biang setting biang ban persa yong ne ulung do ban kerpat ya ke edisi ru bakan simkam yong ne ulung do ru ba umle ya kensting ya kane ka kam badru nyen sa kerpat ya ke edisi lakumno kumno bak kan ai ko ordar ya ulung do ba hapo sibnai udai ban lomno ya ka dorbar empat ba jong ke pelun hi ya ka hima hi bro ka wai namar minut ban ong menta kata kada ru gajing sisa banadu ba ulang lingdo hadu kat kini kisngi lapoi khat snam umpat ha watang kawai ka dorbar empat baru ban ajing ken ne ban pensya ye ki kam ki ba utre hapo ke hima kalong kai ka pen sngo po dor yang gi kinong song jong ke hima namar ba ungdo usukut bet tang halade ni ki pet ba ngimsya ka ba ke hima ka tre bat mental yang isa kajing telot buar hadu katne ba ungut ban simkam bat di tangi ni ikam beret ru teng sngu thu ba uni ungdo umpat long fet ban yola da umla ban thau lane ban pensai sa ki khon ki hajar jong ka himalong yong kum ni long do ka HDC ru kadai ban suspend no yak ba kum kini kilong do namar ba kimla ban trekam tangi bat kimpat sngu thu yak ka kam ka ba ki dei ban le yak ni ka jinglong arsap jong lung do wala do thekti kan no ru kam do nomor usnap bet thekti bet ba dan kti ye ai NOC dan jing tep ya hindrai ban ong dan jing tep ba ka sithi ke ba nang yalam jong ka ne kinang niat ya teraru kila pha sulung do
kata kadon kopi hangiru kila apa so lungdo mereka bersungsi ni susu kalong ba wat ki menteri ru kimtip ya kata ukun betang hamar wete bat ki menteri ru kisatip bat usafoni ki menteri ru kat kun kejingo jingtip jingi tat hadu anda lami mengi samadan banlet kendra banlet yu usafoni ki menteri bangin le kumno Ngendrei baru kata ki kam ki jam jong ki hima ki menteri bon kimtip kadai be kejingle jong lungdo marwe ya kane hi ngiru ngi priang bet ya kata hi ka ne kajing dia hadu katne begini ki beliau kinyo bansa hang ni kadai bet kajingle don bor jong lungdo barung basnong bat utus ketrisnong te kum kasang samlahi ya kini langut nginam song klikti ngin yai budden ngin yai wat ki kilat kilinti banyo ban jo jing sya ki nomor haba kalong kumnya nomor latingi kwa jing sya ru ki kasukut betam mata te umtre ban kren ne ban ya plio jingmut usung poi betang sakti bangam ngam don kti te ngam no si te tangkat ta bet ke bami naulung do padon ka proof ka babiang ban ui bakadon ka bukum kata kajing bam pisan kajing ya bam sap unta ya kata tinginam la ban pensisa bat nginam la ban ong yai namar ya ka bang ngim pat tip bat ya ka bang ngim pat ui pat ngin sukeno ngin sukentok bria ya juboru kata kamlong kalenti ka badai ni ka babah tingi hap ban keren hitang ya ka ga bang ladap ui bat ya ka ga bang ladap tip bat ya ka ga ba lapau sya sabar ya kata kajing ya bam ter nomor ngi klem ingin mama ban pensisa kani ka benta batang bikin sa ang te nakaliang jungi kisang samla ngihapan perkhat ru ya kajing sengan ya ki prasamla namar la dingin rap seteru kan mi ka huri hura kan poi ta ka condemn of court ma ngingat enten ban yal jong ha ka ba namar ba ngis ku tho biang ka mal akren menin ba kane hingi sa set bet halaki jong ki briu te lagi jong ki nok sensor halaki ki jong ki nok pet ki nok jgo ha ka jaka bikin yada yangi ndrei ki nyon kala yangi taksin jam na kaliang jong sing samla yang pelun hi kadai ban yakun yakin binginum ailat su nang ne sakmat kum kini kinong yalam kendang yalam yakihima bat yakisno tumut nasim snem ut nginum ailat su nasim snem te dalai leiru nginum ailat ladap nadu bastang hi ngin yakren upa bet nadu mata bat kum kini ki ni rang basnong bat kum kini ki lingdo ru nginum ailat su bat kinle kat bomon lada day da kanu kul tiru nakaliang jong sing samla ong pelun hui kan ya khang persia kan yukun persia bet nadu basdang ndri ka long ngala ban ong ba menta kani ka kentiru kadai bangi ngil ayo jing tip dir puar plat ka puar kam sya su ba ngindang yu kalau long lingkot plat ka puar ngimla ali yesu benda day bingla adap tip lupa ba kandon bakum kan ya day ngathrai bam wat menta snem kinam yo su hiru bansa okay Pidan dukan marbam ndai compare la ka barin ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki we ni pishat roti shat cake bat ki we na ka benta ka koi ka khya jong ki pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henriu link ba ka section lai phuwe iwe kamde ka ba bapinyo ek license pila ban apply ko online link ba ko website fascus.fssai.gov.in da ka pi hap an upload ru teki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jongpi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jongu lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan hamegalaya latno tang is khasihers pila ban letbet yak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan Rashapi daga Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, Bat Balakirshan daga Food Safety and Standards Authority of India.